Ngasong ni ka poda na preng jong pikali ni ka jingkali. Pikali ya BALEI. Piang TRAI. BALEI ba habanga ngal apdiang yame. Nganang muddur baga JINGIM kan SUK. Ngala muddur baga JINGIM kan BIANG. Ngala muddur ka JINGIM kan long jinggerku. Nrai pen ban ki jing'e ki jingele ki ban bat ki ai ban ha ka JINGIM ke jonga. Ban mentang adon ha pedeng ka jing'e jong ka JINGIM. Dang ting pi sungo artatin no. Banong ni ka bahai nga bangan li phai no is ka perthai man shua banga nga im ha ka perthai ka ajing SUK inga ni ka sungo ba kata ka JINGIM ka keluit ba rai mentara do ba pediang yutra ni ka JINGIM nga sungo ka te ka khom ka jenjar ka soksat balai nga hado kan ni padahal pring fifi ang ka bahai nga bang li phai no is ka perthai rai em ngap khendiat wat nom le kum ta namar haba pi pediang yu jisu kam dei haba pi pediang yu pio ba ka bahatam pio ya kata ka basuk tam inang muddur pi pediang yu jisu pintia ag jing tia badan da kita ki senti kulap nrai menta pi ya ha kita ki sya jong ka JINGIM aku abang fi ka ni ka sngi ka menta kan ma ha pi pediang yu TRAI ku monong penem utrai uklam kular ban ai pi ya ka jing SUK jong ka ni ka perthai wong nrai ka wat ka bamut ka thar ka JINGIM ka pang kata ka JINGIM ka soksat kata ka JINGIM namar wong am simlon bu ke jing SUK ne pertain re kawat kalong kum juru ya uni wei breu ha ka ktin ke jong blei bo taw de Joseph hadian bo la pediang ya kata ke jing pot sneu ya ka ba lo yu i wong ala pot sneu kata ke jing pot sneu bo trai pani hanga bo de dia tho istiki men ke jong ba udang khmil anti ba ki men kin ya kamen kita ki men kin ya ra'u kin ya hore u lane kin ya do kin ya daj u penban kalong de khongpong ule ya tho iki men jo ngi pule na ka Genesis kal nongga ba lai phu nyau ka ongum ne namara khmi ngadang yete song bataki thup ka ba ha ka lengkha bara khmi ka song jonga kala khe jot bat kala yang bet bara khmi ki song jong phi ki de yang lengwer ba ki de ngu ru ya ka song jonga ndai tang kata wong sakawai ha khmi ru ngala pho sneu sakawai pa ka jing pho sneu bara khmi ka sngi bunai ba khatwai ki klor ki le ngu yanga uya tho ya kata ka jing pho sneu uya tho ya ka e ka ba ulo yo i udang khmi lenti ba udang muddur ba ki hinmen ki jong u ken sngotanat ken snobang ken pediang ya kata ka jing tho ka jong u rai pen ban ki da snosi ki da thang ki da bisni ki da bitar u hado ba ki da kwa ban pen yap no snan u ban pen dekat ka ben sim ki jong u ki da bitar hado kata bat ka e ka ba ki le ki la mut ban pen yap rai em ki la berat u ka thliu kila mut ban berat ban penyap na sunu na ka thliu nrai em kila sei u na ka thliu ba kila di noi u kum umrau shari Egypt hakaji shau Joseph lo di nong TRAI bangala i tu ki pos ni boleh kam long kum ta boleh kam ja no menta ne boleh kam urlong no menta nrai u Joseph u klam kali u boleh ulai i bat utip bagatakan saja ba ya ka wi ka sngi adalah da poi spo ying ga jong u Potifar kum umrau hoi sengobang kata ka JINGIM haga yeng jong Potifar utrai sitom utrai minat kilawan sisa kita ke jing tenju ke JINGIM ke jong kilawan ruat ke jing pensoi ya ka bagani ka tengah ke jong Potifar ka ong Joseph ali thia bat nga ngan long no ka girlfriend ke jong me men long boyfriend jonga rei u klem kwa ban ya kersum ban ya klim ban ya auria bat kane ka tengah ka jong Potifar ukwa ban long ka JINGIM ka bakhoi balada u le la ka le mano bala ban tip dan ba yi mano tip tang ka tengah ka jong Potifar ndai u tip ye ne ka wai balada dan ba tip ndai TRAI tu yi tading ta habaula rai ban pet nang ta ban kedat ya kata ka jing pensoi baro ban kedat ya ta ka breu ka keno pen ban ya u bau wan ban bat bor ya ka hado bau poi ban sajil ulah dia ben kli TRAI ngaku ben im ke JINGIM ke bahok alamut ban le bah TRAI boleh ke jagat ke ni melak dia menyedai nga melak dia TRAI ban ban peni ke jing shisha baro andre ke syai kata ke jing shisha kam nan jing shisha ngaklamut ban le kam ta menta ngalamut ban syakri hok imen re menta pot poi syajil re uklam kli kata ke jing kli u syakri hok ba yu TRAI ha ke jil ru udan menta kum we na ki koi di hinre ha udan ha kata ke jil kum koi di utrai bang taru hado bulong ko we na kita kinong up ya kata ka bendi bau blai kan tiu bet ya Joseph nomor udan ka positive mind udan ya kata ka jingat udan ya kata ka jingyo i bat ya kata ka jing sngo scam ha kata ka bau lai i ba ukermen ha kata ka bau blai ulapen pau
Tadi ta uklem keli jingkeli. Kadai na kata ka bendi kan. Ba larak nok sendon yu syaka weipat ke level ba kata kalong. Bukla long sendon Prime Minister jong kari Egypt borok kawai. Balai namar bu udon ya ublai pun pau ya kita gijing pot snil ya ka ba uniu sim pot snil uniu paro pot snil dan bala batai kita gijing pot snil. Dari tangu Joseph ubala ban batai ya gijing pot snil namar ublai reveal ya kata gijing pot snil ha u Joseph. Badai ta ula yok ru ya gijing syam ngobha na uniu sim na uniu paro jong kari Egypt. Bat hadu bong long sendan hapok jong niu sim. Usim menengkong baar ulang Joseph Khubor hakari Egypt barok kawai. Tadi ta kwa benong ifi fiai lang ba kijing syak tenjuk jong kijing em. Fiai apa dan kijing le wat jukli syakri ba yutrai. Syakri ba yutrai. PM kijing em ka bahok fin syak kenok fin syak kren ben fin syak shun mlele syakri ba yutrai. Fin syak parep ru ki baharu kom. Mlele syakri ba yutrai namaru belai unsale iki kamba baru belai un kentiu fi lada pidan ha kato jing trai ka fi trai hok le sip syak kenok fi syak parep ki baru kom ki shun ki be trai lang bat fi mlei syakri be utrai un sara fi syakawai pat ka level un ra fi syakawai pat ka kerdan fin so yu i komno bau belai le ya kata ha ga jing trai ki jong fi lada ka de ha ga ying ka jong fi na hang no pidan u belai un kentiu bi fi wat jukli u belai wat ju ngosi wat ju ong ka bahai nga bang le pai no ska pertai wat ju bu ya kita ke jingkeli ke bau trai usngosi ya pi reto ai ka buram cho blai ai ka jingo man lagas ni syakri hok yo blai fini i ya ka buram ka jong blai ha ka jingim ka jong pi ha ni ka por nga kwa ban duai na kam ta jong pi ha ni ka por nga kwa ban ker khu ya pi na kwa ban duai bau blai un ai bor ya pi pin sha ya kita ki jing tenjo jong ka jingim ki test ki trial but ki temptation but kita ki jing pen shoi jong ka jingem bangangai ublay un ai bor fi bangangai utrai un sale gi kamba kata ka ban sawan ka dei be ka ba kraw ka jingem ka jong fi kata ka ba ublay un le am ka dei be ka ba phla ka jingem ka jong fi ya ka ba phim shimla poi perkhat ya ka ba phim shimla mudur ublay un sale kamta bat kan mau ka ni ka we anda ba Joseph ula long Prime Minister jong kari Egypt kini ki khat we ngot kita ki hinmen ke jong ubaro ki haban wan bandem hakmat jong u Joseph lalut ka bam bro ko yu perthai nan bam syuk kan kenim sneo ko bakraw kini rubaro kiwan sya Egypt bat kita dem kumba u blay ula peni ke jing pot sneo bat kada jatik kumba u blay ula peni bakal long shisha kumta nan kwa benong ifi ya kai ko blay ula khot ifi ya kai ko blay ula kular ifi nget kan long be kumta kumba u blay ula kular ifi ngakwa ban duai ngani ka por ba phimde ban du man siem apa dengan jing jinjar ha jing pensoi juga jing ke jong fi wat do men si ngine duai ka ni ka por ka menta ngine duai try ni ka por ngawan man duai ko kana tani kon ki jong me try ha baki rai ban bot ya me ha baki rai ban shakri ya me ha baki rai ban le e nam ta jong me henry ke wan pan ban ki jing aga jing em ki wan pan ban kita ke jing teng ko ki wan pan kita ke jing kendo ki ba teng ki thana ka jing jong ni ki kon rai try ngatip ya ka ni ka wai ha baki shakri ya me kinum kli jing kli ya me henry kin shakri hok be ya me kin sedang ban ai ngo be ya ka e ka ba me men le aga jing ka jong ki ngaduai ngada ker khu namar try ha baki shakri be ya me ko trawan ki jing jar ki jing tenjo kin job ya ka ta baro but try kin shakri be me da ka jing kemen namar kata ka jing jar jongki try ha ka ni ka por ka menta kanum long e em ko kra ba nu jor ba ta ka buram ka ba men sepen pau ông cái tiền cái jam cái jin jar jong pi cái này cái sngi kam long e ram ban yenu jor ba kata ka buram ka balai unsa ai pi ya kata ka buram ka ba unsa ben pa kata ka buram ka kraw pelat ba fil ayo ta ka buram em ka ni cái jin jar jong pi ka long ka barit tam na ki barit tam ada dua yang rekar khu ablai ko mala kentiu ya Joseph shaduk kata ka kerdana ablai kentiu ni ki khon ki jong meru ki shakri men re gadan ka jing hiran ha ka yo ka kot ka jong ki syakri me ko try gadan ki kunrom kanram ki ying ki sam ka jing em ka jong ki ha ki jing trai ki jong ki i kharam ki jing pen shoir ki babon ki jing tarwar ki babon jong ni ka perthai ki wan try ngada dua ko kanrat men ker khu ni ki khon men bat scam ni ki ko try bekin yang hadok ka bakot hadok ka sngi ka jingwan ka jong me ablai o snam ul ajan kot ablai kin yang scam mau ne snam but try no snam benangwan beki snam ro benangwan try kin syakri be me try ngetip ba me menom pendap ko kanrat men pen kut no try ni ka perthai lemda me pendap no aka ka melekular hagini ki khon ke jame ngatip men da ker khu ki ngatip men pendap ki jingkular ke jame hagini ki khon ke jame try ki be syakri me
haleluya ngi ai ka boram ngi aga jingo shame hagar tenga jau Jesus Christ unang penem ngi doaing ai ngo amen but amen nas go be gani ka way ba ya ka ai ka bo trai ula kular ya phi un pendap be ya kata ya ka ai ka bo trai ula kran ha phi un le be ya kata utrai onum sange lemda udep ban pendap ya kata ka ai ka ba ula kular ya phi trai un ka khu phi ngin sekindo sawan sini office phone yang ngiru trai ka khu phi kublai shibon amen